khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka surok ba thymmai na Shillong sha Dawki ka long kawei na ki surok kiba ki nongshong shnong ki la angnud bha la slem. Ka sorkar ka ju ong ba ki surok ki long kum u bud dum ka ïoh ka kot. Na ka liang u nongai khubor u la leit twad jingmut na ki nongshong shnong ha kaba ïadei bad ka jingshna ïa ka surok Shillong sha Dawki. Ki don ki bynta ba ka jingshna ka dang ïaid bad don pat ki bynta ba ka jingtrei ka la sangeh. Ha ka jingïakren ki nongshong shnong ka thaiñ Dawki ki la ïathuh ba kane ka jingangnud ban ïoh ïa ka bypass ka lah ban dang slem. Ka daw jong ka jingslem ka jingpyntrei ïa ka surok bypass ka dei na ka jingsuki treikam ka kompani kaba pyntrei ïa katei ka surok, namar mynta la shi snem tam ki la sangeh ban pyntrei ïa ka. Ba dei bad kata te ka jingïohi jong ngi kum ki paidbah te ngi ïohi ba kan dang kham shim por haduh katta katta. Katkum ka jingïohi jong ngi namar ba kine ki kompani kim lah ban trei stet katkum ka por kaba ki buh, katkum ka jingong jong ki ha kaba mynnyngkong kan ngi ïohi ba kam lah ban long kumba ki buh. Kan dep shano ka la sangeh mynta la kumba shi snem tam ïa. Ha kaba ïadei bad ka jingsniew surok, ki nongshong shnong kiba kynthup ruh ïa ki nongñiah taxi kamai na Dawki sha Shillong ki la pynpaw ka jingsngew lehraiñ halor kane ka jingsniew palat ka surok, namar kiba bun ki nongwan peitkai na kiwei ki jylla ki ïa wan sha katei ka thaiñ. Kumta na ka liang ki nongshong shnong katei ka thaiñ ki la dawa na ka sorkar ba kan pyndep noh ïa katei ka surok khnang ba kan long ka jingmyntoi shibun eh ïa ka thaiñ baroh kawei. Batai ma phi, mynshuwa ding tad ding bha surok ngi ïa shim 160 nane sha sor de Shillong, te mynta pat shim 250 ka sumo phi. Kali rit te shim 501. Ka sniew surok tet en ka na ka diesel tet ba la kham lem phi. Leh jar baroh ngi jar. Ka surok ka sniew ka surok ba ka rit. Li tang kali rit um ïa tang tang kit briew tang jar sing sing ïa u lei. Jar bha kali rit. Ngi leit sha Kdai, ngi leit sha Prestia, lei na te teng briew. Jar te teng shu reset beit yo. Ka dang neh beit kumjuh naduh mynshem snem. Kumba ka long mynta te kane ka lain jong ngi shane ki dang sangeh beit, kim pat khih ei ei re haduh mynta. Lei khñium ma kane ra khñium ngi, khñium ïa ngi ba lei rem eh au ngi ruh ong kumno ma rem kumno. Kali rit ram treh ngi pat kali heh ruh. Lei kham shim bun re tar passenger myndap re tang san ngut hynriew ngut la kiew sor. Te teng ha kit nongpang tu la te teng 4 kynta 5 kynta nane sha sor. Ïa tu ïa suki suki ïa ïa ram long. Namar ka surok te ngi shem jingeh palat, namar ki ynda la shitom ki briew da leit sha hospital shi shibun noh da don kiba pang ba ki pun khun ei kiba ei ngi te shem jingeh palat, namar da jia ba ïaid shaba ha kane ka surok la shem jingeh palat tang kata hi. Namar bun kine ki tourist ba wan shangkai ha ka shnong ka thaw jong ngi, namar ba ka la paw kum ka shnong Dawki Bakur, ngi te ngi kwah ba sngew lehraiñ kein da ba ka surok ka long ha kane ka dur. Ngi kwah ba ka surok, ngi kwah hi ba kan bha namar ba kan seisoh, namar ka shnong ka thaw mynta ki tourist te ki la paw mynta kylleng ka shnong ka thaw. Da peit ka surok ban leit sha Shillong ruh kajuh, da leit sha Jowai ruh kajuh, ngi shem jingeh, tang kata hi ngi kwah ba kan bha mo ka surok. Ka jingthrang jong ngi ki paidbah te ngi kwah ba kane ka surok kan ïaid noh shait shait khnang ba kumta hi kum nga la ong ha kaba mynne ba kan kham don ka jingsuk kein lada ka don ka surok shatu. Dawa ma kane ruh ngi shu dawa ngi. Ma kyrpad ïa tu ki heh ki heh shnong ha thaw ruh. Nongpynïaid ruh mla ei la mno. Ki shu ong kumta kumta ngan leh ngan leh la mynta mynta. Kwah beit mo sorkar pynbha pynno. Te peit kum shane lei ba bun tourist. Te tourist te la wan la kitu ba kham rangbah rangbah lei la shitom bha te. Tang shong kali ruh te jynjar ruh. Ktah bha ba wan kai. Mynshuwa peit ngi ïa kamai shane ki tourist ruh ïa im ja ki shnong ki thaw ma ngi. Te mynta pat duna bha ruh. Sa lei tang ïa surok lei. Tourist kali ba ndo kali dkhar lei ba nyngkong nyngkong buri mynta la kynduh la no la ñium la trok. Ktah bun hi te, ka surok shibun noh. Mynta ngi da shong kali ruh ngi pang met ki briew ruh, da ong ki ban ki passenger da ong leit jingleit ruh kim ju ïoh kali shuh tang na mynta ba sniew ka surok, ki kali kamai ruh kim ju kamai shuh re, ki pang jingeh kein ka kali. Ngi te repair shu kumto hi, ki trok maw ruh kiba la hiar kumto bad ka load. Bad u slap tu la duh te surok ruh. Ym don ba repair Mister Rule ruh ym don ka surok. Shisha dei ba don Mister Rule kiba pyndap maw ei. Te kumne te long ba i beiñ kein ka surok. So ba kane surok ki lei kaba kin ong kan wan kane surok international four lane te kane ruh la duh mynta shi ei issue ba trei. Ki don ruh ki nongshong shnong katei ka thaiñ kiba ïathuh ba ka daw ka jingsangeh ka jingpyntrei ïa katei ka surok ka dei na ka jingpynsangeh noh da ki nongrep namar ka jingjulor ki mar rep ha kaba kim lah wat tang ban siew ïa ka bai pynjot ïa ki mar rep haduh mynta. Ka daw ka jingsangeh jong ka dei namar ba ka kynhun jong ki nongrep ki la pynsangeh noh namar ka jingjulor jingrep, ka rep ka riang ka la julor. Te namar kata kum ka kynhun ki nongrep ki la dawa na ka por sha ka por ba ka company kan siew noh ïa ka assessment ba ïa ka jingpynjulor jong ki company ïa ki mar rep kiba don shabar na ka alignment. Em, ka jingjulor ki dang tang hangne hi hajan na Wahkdait, ka dang kut tang hangne hi. Ba ka daw ka long namar ba kum ka kynhun ki nongrep, na ki la ïohi ïa ka jingjulor, te kata ka daw ki pynsangeh noh. Shisien kim pat siew haduh mynta la shisnem tam hi. Kiba bun hi kiba kwah ba ka sorkar kan pyndep noh ïa kane ka surok. Tang ba lada ka company, ka sorkar lyngba ka company lada kam pat lah ban siew dep ïa ka assessment kaba dei shaphang ka jingjulor jong ki mar rep kiba don shabar jong u, shabar jong ka alignment. Te nga ngeit ba ki, ka kynhun jong ki nongrep kam pat shai ban trei ïa kane ka surok. Ka jingmyntoi te ka bun hi lada ka surok kan poi. Namar kane ka surok kaba rim te ka la kham kyllaiñ. Te lada ka ïaid direct nangtu te ka la kham jan, ka ju ka por ruh kan kham pynsuk ïa ki kali kiba ïaid shane sha surok shnong jong ngi. Kan ym don ka block, kan ym don kein ka jingeh kaba dei bad ka jingïaid ki kali. Hynrei lada ka la ïaid la ka jong shatu ki trok kiei kiei te long ka la suk bha shane, la kylluid. Ka jingmyntoi te ki don shibun ki jingmyntoi. Lada kane ka surok kan long, lada ka surok ka la lait beit ban ïaid beit mynta, ki don shibun ki jingmyntoi ban ïoh na kane ka surok. Namar kiba bun ki nongrep ki don bun ki jingmih na shatei sharum. Te ki don bun ki jingmyntoi lada kane ka surok kan dep kloi. Ngi lei ngi da ka poi da ka bha kein namar ka da ka poi da la ïa suk lang baroh khoit, ka wan ka jingseisoh, wan ka jait pa ka jait ka jingtrei. Namar la don kane ka border ngi shane te bun jait ka jingtrei kan sa wan da la bha surok. Em pat poi re ka dang ka trei ka i seisoh re don jaka jaka ki ïa trei bad don jaka ym ïa trei la ïa sangeh ithuh ithaw. Ym lah ong te ïa kata ka shong ha kiba don bor. Mynta ngi leit Shillong ka bam 3 kynta mynshuwa por ba bha surok 2 kynta. Da la bha lei ka surok da long kane ka four lane lei te tang 1 kynta shiteng 2 kynta la poi hi.